bon gibreu ha gini kisngi ki thok ki syukor ki lamler tang na benta banyo spa le tang na benta ka jingmen toy chimet ngoi pi henry ken mau ka khtin ke jong blai kam sha yang ai pi ban thok ban syukor la ne ban lamler ya no namar ka khtin ke jong blai ka khang persya ya kata la de pin pule na gi probeb ka lenong ba khat ar ka khot ka ba ar po ar ko ongkom ne ki renyang shintur ki ba lamler ki long ka jing ijli how try henry kita ki ba le hok ki long ka jing skong pha jong u ki renyang shintur ki ba lamler ki long ki ba ijli ya khmat ki jong try ang ka khtin jong blai la da pilong ki ba lamler la da pilong ki ba thok ki ba syukor pilong ki ba ijli ya khmat ki jong try Henry lada pilong kita ki bakran hok ki bakran ya jing shisha utrai shem skop ha ya jing im ga jong pi de namar kata what you talk what you shukor what you lamler ga jing im ga pi namar utrai nom skop ha ai ba kata ka ba ho oj ong ga khiten ga jong blai kan long ka ba ho oj bat ka ba em kan long em Henry what talk what shukor pat ga jing im ga jong pi namar utrai nom skop ha lada pilong ki ba thok ki ba shukor lada pilong ki ba lamler utrai nom skop ha u ijli ga jing im ga jong pi de namar kata ka jing im ga jong apa jong pi la dang dang long gi bathok gi besukor utrai unnom shem smo bhang oi pi la dang dang long gi bathok besukor phai so trai ni ga por pan map so blai ni ga por wat nam thok wat nam sukor chu rai no ka jing im jong pi ba pin nam thok pin nam sukor chu ai ba kata ka ba oi jong pi ka long oi ai ba kata ka ba em jong pi ka long em henry wat nam thok wat nam sukor wat ju bam klop gi jong gi weng oi pi mes kem utrai chat bor pi blai no yo borom amen